Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah, benar kam, daka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Kubli pi barok ka kerteng jonga di marbeng do tekhar, ban ngacong sa jaya umpok liu, ngamut ban tepal in pelaj ke jingruai ka ba kerteng ithei na nong kendong, kabala tho i damanga, bat asubha ba pine share ya like ya subscribe lang ya kanika video. Bahkan long ka jingker ku ya siap ka jingker ku yang ngiru kumjo ka ba penong yang aban tho ni jingrai ka dei ba thei na nong kandong bat ki thei na chani sa silong kilong ki compare ma ka jinglong jing em jong ki compare hanong kandong dang ipet idang long sweet and simple ti kata ngakwa ban tho ya ki namar ba kani ka perthei menta kala compare hi ka standard ka ikala compare ti long kata ki ngakwa ban ai biang iki barim menchua bahkan long penwan biang iki barim menchua ya hakani ka jingruai ya kani ka jingruai record hi banden but ka ya ka track pat ni pa producer EDM producer Kulai pi baro kerting jonga kadai banyak lang dot tedong bat nga shong asa ha mawalai moyong te nga kwa bentip SP ba ngin pelat ka we ka jingruai thin anong kendong haka channel jong marbeng dekhar haka por ribuj te kan ka jingruai la shoot ka video da I saubor pathau bat I Christopher pathau tang ko ngaran man ong ki pat ba bakin skobha ban shikar channel mingi kan ka jingruai da ka ba skobha ban like subscribe bat ban share la mingi ka jingruai ki parlok ki bahayeng basam ki jongpi